hatu phila do no yalau khpa jong phi ni don na pring jong phi ru phim tip ru wat yalai jong ipa kadai ha Khbor ka badang pun ni phi ka Khbor bau ni khpa jong phi ula e no ya phi ula e no wat yani ka khmi ka jong phi don na pring jong phi le si ba phim tip yalau khpa na mar ba shim la kamru bau de khpa jong phi don na pring jong phi wat yau tau khpa hadu menta Pio sngo ba udan hang ta filai wat eu pio sngo ba udan hang ta filai wat eu rei kat ba filai wat eu ule ye phi kumba I tho ye phi nani pdiang ye phi ba phi dei u khun jong u kaman sim jong phi ka sngo si kaman sim jong phi ka khuslai ka thang namar ba phim I tho ye lau khpa jong phi ni phim pat I tho yau tau bala pun ye phi ba uta shim la pdiang ye phi ba phin long u khon jong u hatu dan apeng fi long kom ta phim dan khpa le se khpa jong fi la khla no le se ka long ha ka ta ka dur ba phim I thu yu khpa jong fi na do bala kha ya fi ula e but u khlam pen I shu ka dur khmat ka jong u ru ya phi shim lawan wa ya phi shim lawan ban sai ya phi ban pendap ya phi ban sngo sun ai ban sngo lem ban sngo e ya phi wala daw la pen mi ru na ka san kai ka jong u ya phi PM มันตากะจิงเอ็มกับคลมกป่า PM กะจิงเอ็มกับพี่มีทุอยู่ตัวป่าจงพี่แต่งนักเรียนพี่ฉันหนุ่ยป่าจงพี่แล้วสิพี่เล็กอยากสกอลนี่พี่ดันกับคอลเลจแต่งพี่สงบและร้านบันยาทุบีป่าอิมดันนี่ป่าอีละอีเนาะอีเมย์ละเล็กไม่น่าเนาะบันมันตากับพี่ช่องแล้วสิกะเดย์บัดอูปักหน้าเนวปานะอุกป่าจงพี่ละอีเนาะเคลมกันโนกจิงประคัดเคลมกันโนกจิงสงสันไอลาชูเอจันดัดโบลาเล็กเนาะตะกะเวกับเรียวโบลาเอเนาะไอพีคนสเวตและเซดอนนับเรงจูฟีฟิมดันชูอีเมย์รู้หายอีเมย์จูฟีลักคลาดอุนิคุปาอุลาเพชเนาะอันนั้นยังบัดมันตาฟิชองบัดกิเมย์คาและเซบัดอีเมย์เด้งและนี่อีเมย์ซันจงพีอันนี้มีโดจงพีบัดฟิมดันอุคุปาบัดฟิมดันรู้อัดกับกิเมย์รู้กับมันเซมจงพีกับสงบตะมังเต็งบัดฮับพี่เป็ดยากิเวย์บักกิดันขปาฮับพี่อีกิเวย์บักกิดันตะกิเมกิขปาพี่กว่าหลังกับอิสกุนยาพี่ฮันเรย์พี่ชูเจ้ามัดฮัลดีบัดพี่ลาชูปนหุนลักกับปนหุนดักจูบอร์ยาลากามันเซียมฮอดเลเซียพี่พิมดันอยู่ขปาอุบกันจะดอเลเซียพิมดันอยู่ตกขปาอุบละบันสงสันไอพี่อุขปาอุบละบันเอพี่อุขปาอุบละบันสุมาร์พี่อุบสายพี่อุบปะจ่าพี่เนื้อขป้าบุปนิทุเอลเดียร์บุเดือขป้าฮันเริงกว่าเป็นน้องอีฟีในกษัตริย์บัฟฟีดอนอยู่ขป้าบุฮาบันเองแล้วเราขป้าบุกันจะดออีน้อยพี่แล้วขป้าบุกันจะดอในสิ่งปนิทุยาพี่รู้บุเดือขป้าแล้วเนี่ยอุอีซียาพี่แล้วเนี่ยอุเลเบนยาพี่ในฟีดอนอยู่ขป้าบุฮาบันเองอุบเอียยาพี่อุบโยอียาพี่ฮับพี่พยายามอุบโยสโนยากิจิงโอดกับดอกโนดจงพี่อุบโยอียาพี่ฮับพี่ยาเล่มกิจิงกิจิงจันจาร์กิจิงกิจงพี่อุยอีฮับพี่ชาเลเบนอุยสโนยากตะกิจิงโอดกับพี่โอดเลเซียขมัดกิบริวพี่ผู้สำรักพี่เล่กุมบัมเล่เรียวอียากิติกิอมัดกิบจาฮับพี่เทียไปกิสิงคลีกิจงพี่กิจุจิมันละกเมียดบัดพี่บุรียากตาบัดพิมกว่ามันเป็นสงสียากิเวเดกิบาโยอียากตากจิงลองกจงพีพิมกว่าบันเอ็กซ์เพรสยากตากบพี่สงบหันเริงกว่าบันน้องอีพีอุกปาอุบาบันเองจงพีอุยอีลดยากตากีเอบาระฟิดอนฮักจิงจินจาร์ฟิดอนฮักกุดลาดจงกจิงเอ็มฟิดอนฮักจิงกจิงเล่และเซฮักจิงกระดูฮักยอกกอดฟิดอนฮักจิงปังฮักจิงชิตอมฟิดอนฮักจิงโครฮักเม็ดกจงพีฟิดอนฮักจิงลองกับกุมโนแต่พี่กันมาเวกันเอกไว้แบบพี่ดอนโยกป้าว่าบันเองจงพี่โอ้ยิสุวงอีกนี่กินเตียนวงกุกป้าจงอีอุบาบันเองอุฮิกายยังงี้บันด้วยกันนี่ก็จริงด้วยองกุกป้าจงอีอุบาบันเองกับหมดระดับดันมโนกันนี่ก็ประเทศรู้ระดับดันชุกิเมกิป้าระดับดันชุกิบะเอียดกิบะทอนระดับดันชุมโนกิบะละบันกระดุบยาพี่บันเปียมยาพี่ในบันปั้นยาพี่นั่นอะไรกันมาเวกันเอกไว้พี่ดอนอุกป้าจงพี่อุบาบันเองอุบาอียพี่อุกป้าบาบันเองอุบามจุเท่ายากจิงดูนากจงพี่
ukpa bha beneng umla ban be ya pi la pi la bakla ka no namar pi dei u khon jong o pi dei ka khon ka jong o uni ukpa u ap tang ka wei ba ka ta ka long bon krkhu ya ka jing em ka jong pi u ap tang ka wei ban le bha be ya pi baru ap tang ka wei bon le ya ta ki kam ba ki kam phla man la ka sngi ka jing em ka jong pi uni ukpa u de ba tip lut na dong shadong ya pi ba dei ma u bala itu ya pi shwa ba pi pindan ha ka khpo jong ka kmi ba dei ma u bala kit dei ma u bala ba ya pi na do bala pun ha ka khpo jong ka kmi ba dei ma u ken u bala pen kentang ya pi ru ong ka ktien ka jong play shwa ba pin mi na ka khpo jong ka kmi ngan puli na ka ktien ka jong play ka ni ka por izia sa pun reu khot ka balai ka ktien jong play ka ong kum ni ya ki bangala ba na do ka khpo ya ka bangala kit na do bala pun ti hadu ka jinglong temen ngalong uta ban hadu banda phu nyu li ngan ket ye pi nga ngala pelong ye pi ti ngan ba ngan ket ru bat ngan pelaj uong utrai kwa bonong ye pi uni ukpa ude ukpa ubadan ya ka jingket kli umde ukpa ubakan jado ubashpun pun ye pi ubala petna uni de ukpa uba iet ya pi uba long har haduk kata ba dei ma u bala tau dei ma u ba pelong ya pi ba dei ma u badan ka plan ka ba crown na kam ta jong pi ka ktien ka jong blai ka ong ka sam shi spa lai phukndai ka khot khat nyau kat no ki ba kodor yanga a blai ki long ki jing per khat jong meru kat no ka ba crown ka jinglum jong ki ladanga nyau ya ki khambon ban yau siap habanga pej ngashu bat me ktien ka jong blai ka ong ka ba kodor ka long ka jing per khat ka jong ukpa jong pi u ba beneng na ka banta jong pi kilong ki ba kodor ki jing per khat jong ne ukpa ki krau ki jing per khat jong ki jing pen kre ka jong uru ka long shisha ka ba kodor na ka banta ka jing em ka jong pi ba ka babel ka ong hang ni kat no ki ba krau ki jing lum jong ki shisha kilong ki ba krau shisha langi persang ban lum ya kata ka jing per khat jong mai ka krau pelat ka bon pelat ka jing per khat ka jong blai na ka banta ka jing em ka jong fi une u blai de ukpa jong fi ki bon palat ki jing per khat ke jong u na ka banta jong pi lada nga nyau ya ki khambon ban yau siap lada pila ban nyau yo siap to nyau na tang shikam ru henry ke jing per khat ke jong blai kalong kat ni ki siap jong ka ni ka perthai kita ki sembo siap ya ka ba pimla syu ban nyau kat no teli kita ki sembo jing per khat ke jong blai ka dan na ka banta jong pi bo blai per khat palat nam ta ka jing im ka jong pi ta ding ta wat nom sngo sn ai yala dil ni wat nom sngo rang li yala di wat nom sngo melung yala di yo ba pm ka jing im ka ba klem ukpa leni ka jing im ka ba klem ka kmi leni ka jing im ka ba klem dan mano ba i ya pi renga kwa ba nong i fi bo ne ukpa te u i palat ya pi jeremia kal nong ba ning kong khot ba san utrai u ong kum ni cha phang jong pi habangam pat penlong ya me ha ka khpo ngala i thu ya me bat haba mem pat mi na ka khpo ngala pen kentang ya me ngala thung ya me ban long unong ya thu lupa ki jat ban riu kan ma ba ka ktien ka jong blai ka ong ba haba pat panlong ya pi haba empat penlong ya pi uni ukpa ula de i thu ya pi ka khpo ka kmi ka jong pi pat penlong ya pi riu la de i thu shwawan penlong ya pi ka khpo jong ka kmi bat haba mempat mi na ka khpo utrai wang mempat mi na ka khpo ngalapen kentang ya me kamu utrai ula de pen kentang ya pi kan ma ba pilong ubreu uba kentang pilong ka breu ka ba kentang namar ude ublai uba pen kentang ya pi ading tau blai ula jet ru ya pi ula thung ya pi ban long unong ya thu lo pa u jong o ba pin ya thu lo pa ya ka e ka ba blai u ya thu na ka menta jong pi ba pin ya thu lo pa ya ki wei ru ya ka ei ka bo blai udan man ya thu lupa ya ka jing im ka jongki ta ding ta pi im ban long ka jing ker khu pi im ban long ka dau jong ka jing ker khu ki ba bon ki men sim ding ta compare pi dan na pim dan yo kpa pi dan na pim dan ya ka kme u blai jong i ba baneng u long u kpa jong pi u ban le ya ki kamba ha ka jing im ka jong pi ma u ba plat ya fi na du jok de ma u ba plat ya fi na ka pop de ma u ba pen em ya pi baru ong wat ik nyu kli jong pi nga da nyau kata ka de ka jing shisha utrai utip ik nyu kli ka no tli ki don ka kli ka jong pi
pi ki kan thai let's say fi sile trading fla ju nhau itu inyo mat ibastang jong pi idon kat noteli pila ban nyo phim la ban nyo wat tang inyo mat ro phim tip kat noteli kidon andre kan mau ya kane ba ukpa jong pi ba baneng utip kat no ki nyo klik kidon ka klik ki jong pi ka ba mot utip palat ban ya ka ke ba pi tip na ka mentai ladi tadeng tang kwa banong ifi ka ne ka ski wanom so ku slai ya ladi ya ka ke ba ja ka jim jong pi wanom ku slai ya ka balong la ne ka ba soi tanu peni ka ban salong kwa abno ifi ya kata ka balong menta ka de jing tip ke jong play ba ya kata ka ban salong ru ka de jing tip ke jong play ba ka jing tip ke jong ka jing perkhat ke jong ko mga ong ifi mentan ki khambon when you siap jong ne ka perthai tadeng ta ki jing perkhat ke jong trai ki long ki ba kodor na ka banta jong pi dei u khon pi dei ka khon ka jong ukpa u ba beneng nga mat palat ya ka jing it ke jong play ngamat ya ka jing it jong ne ukpa u ba kenja men sim jong ukpa jong u ba beneng Khbor ipai dang ipen biang na dong syadong henry menta don show henry ngam snow sen la dil ne ngam snow Tmang ru la da don show mai namar mangadon yu wai pat ukpa ba kenja men sim bat utau de Jesus Christ ngadon yu ukpa u badon habneng u de ma u bolong try jong ka beneng ba de ma u bolong try ru jong ne ka kendo u bolong try ya ka ser u bolong try ya ka rupa u bolong try ki baro ya ka jing penlong baro bara bangalong ukon jong o tadeng ta ngam perwa ke jing ba dei ma u ba senshar dei ma u ba penlong wat ya kata ka bamla ban long open long ngasngo iet palat namar bo blai upa jonga ba baneng u iet palat yanga ban ngatip bo iet palat ya phiru u iet palat ya phi wat nom sngo Tmang ha ka jing ka jong phi wat nom sngo Tmang ngakwa ban ong phi ba phi don yo kupa ubah beneng let's say ka subject ni ka sengir ngala ban bo wat nom sngo Tmang namar pidon yo kpa jong fi ubah beneng udai ma u balom ka kmeru ba kedup ya pi kum ka ser ka ba kedup agi thap niang dai ma u ba kedup ya pi na ki jing le na ki jing jar na kita ki jing ma ki bawan let's say ban patrong ya pi let's say ban penjot ya pi udai ma u kum ka kmeru ba kedup ya pi ki thap niang unya dai fi kum ka ni ka ser ka ba ya dal ki khon na po ki thap niang ude uneu play ubalong kupa ubalong ru hagador jong ka kmi uban ka uban dai phi na kita ki jing ma ki jing triem jong ka jing wanam khoslai wanam sngo khoslai uneu kupa ude unong psa ude unong pendap ude unong yada uban yada ya phi uban defend ya phi wala soitan u accuse ya phi upan rem ya phi ukpa upan ksan ya phi ukpa u yada ya phi padeng ta u ai ru ya phi ya ka jing ka babam jikot ka beneng namar ba ka de ka jong pa jong phi ka de ru ka jong phi ka kendo ka balong ka jak yo ka jat ka jong trai ka de ru ka jong phi ban nga nget ha ba phi trai ha ba phi kta phi le ya ka ni ka kendo kan pen mi ya ka jing kar khu ka jing ka jong phi ta deng ta wat judo men sim la ka jing jong phi ka long kom no phi sngo jat phi sngo pra phi sngo ba ta ka jing jong phi kam poi she rekan ma bo blai un pen long ya ka jing ka jong phi ka ba itnat ka jing ka ba bhabrio hodo kata ka jing ka ba dap shisha da ka jing shlai bat da ka jing karkhu bat kata ka jing ka ba dap da ka jing pen sla bat da ka bor ka jong blai unang pendap fi da ka jing sup da ka jing kemen ka jong fi de ki khon ka jong bat fi de kan kita ki ba try u e fi khu blai shibon nganget ka ne ka khbor ka long jing karkhu ya fi ha ka ne ka sngi wat nom sngo Tmang ha ka jing ka jong fi na mar fi don ukpa u ba beneng hallelujah kwa ban dwai ka ne ka por ka ba menta na ka banta jong fi ki ba sngo Tmang nga kwa ban dwai na ka banta jong fi ka ne ka sngi ngin dwai trai bi e ka ne ka por mi ka do not jong ni ki khon ka don ka jing sngo Tmang na mar ba kim don yo kpa u ba kan jado ukpa ba kan jado ula e no ula le ben bat don ukpa ro u bam shim la kamru ya phi ba phi dei i khon jong o phi sngo Tmang phi sngo si phi sngo melung teng teng ya la di rei ai ngo e me ko pa me de ukpa jong ini khon jong ne khon jong ne ka khon me de me ukpa pa une de khon jong me ko trai ka ne ka khon ke jong me ablai ya ka ba me tip lut na dong shadong mi i ha ba ki yam mi i ha ba ki kmen me tip ha ba ki sngo si mi i ko trai ha ba ki diao men si me sngo tho ya ka jing mut jong ki ba de me ko trai u ba pentengan ba de me ba kro u ba ka jor ba de me ko trai ubah piam
Bade me wa pediang yaki. Try long kat balong ja kat baja. Wala gila sakma ga jing imru. Ndai try me de ukpa. Da lele me nom be no yaki. Da lele ko try me nom kentaj no yaki namar baki long ki khon ki jong me. Try me don ke jinga dei ba kini ki khon. Banga ai ngo me ko pa ga ne ka sngi ka bamenta. Ya ka ba ai ne ka Khbor, ya ka ba ngalong ukpa jong pi. Wat nom sngo Tmang ngalong ukpa jong pi ong try. Utrain ker khui fi. Utrain pen khia fi la da fi don ka jing mong ha ka do no utrain pen khia fi. La da fi don ka jing pang ha ka met jong fi utrai bo ukpa jong fi pen khia fi. La da fi don ka jing kerdo ha ka jing im ka jong fi ukpa jong fi ba benang un pen dap ya fi. La fi don ka jing sngo si un pen kam an ya fi. La da fi don ka jing khuslai un pen tengan ya fi. Bau try un penon kam ya ga jing im ga jong phi namar phi long ki bala kentang namar ula pen kentang i phi na ro shwa phi mi na ka kpo jong ka kme une ku pau ba beneng ola pen kentang i phi ba ula jit i phi ban un penon kam ya ga jing im ga jong phi hallelujah ai ngo me ko pa mi e ni ki khon ai begini ki khon ki nang la ban sngo thu e ga jing e ga jong me ha ka kerteng ga jong jisu amen but amen train ker khoi phi nang ai bor phi train nang pen sla e phi Bạn nằm ngồi Tmang hay cái gì em, utrai, udah ukpa, jong phi, ubah beneng, ubah la, luat nadong Shillong. Kublai shibon ngin say kendo opat, utrai nang kerkoi phi, amen.